Kani ka jingi tu kana ka day, Chapang uway usamla ubawan na kalongyeng kabadup. Ha kaba ulay it samla bat kaway ka kantay, kabawan na kalongyeng longsem kabakambit kambiang. Uta usamla kerteng urishay, bat kata ka kantay pan kakateng karupa. Urishay, namar uday ubaduk, uhab ban tray stom ban bala ban sngi. Namar uhab ban kersyan hidalade yalde hakajing puli jong u. Karupa pan, namar kaday kakun madon baem, bat ru kakun marway, kam huslay ay hakabayaday bat kapisa. Haba kajing yaday samla jongki, kalayat kumbashi banay. Day hakataken, bakarupa kelas dang nuot ban le try, bat dawa na urishay, ya ki ay ki bakadon kam, hakabayaday bat ka lifestyle jongka. Urishay ru, namar ba ula id hok eka, kat bala, uyale ban penhun ya kijing kwa jongka. Nray bapli, namar ba ulong ubaduk, kumta, la ban penhun ne ailut ya kijing kwa jongka, kam tam ki ba kam remdor. Karupa pan, namar ba kalong kabriw spa, bat kabakwan, kam sngow thu ne perkat ya kijing bat kijing jenjar jong u. Ka im bat kalap mit, ha kale kemen le sngow baha pahu pahay, bat lagi paralog, klem perkat yala kalaway. Hakaway kasngi, urishay lapun ya karupa bakanwan kay siya yeng jong u. Bat ru baudan ban ayaka. Karupa, marsin ya sngow ya kita ki kentien, klem pen slem kalami na yeng na kajingkermen ban yo bat onda kalapoy kalakali bet, ba ayu udan ban ayaka. Urishay da kakmat bapu samarkhe bat baluy, ulasay kaway kabek batamay, ha kabaw la pentit kenang na kabenta jongka, bat ula ay haka. Marsin yo ya kata kabek, karupa kalabitar leb, rengkat katim katla ya urishay bapli. Namar, bakata kabek kalong kabatat dor, bat dalay ru, kan pediang ya kata, bat kalaphet si sendan nang ta. Da kajing sngorem, urishay ulayam way briyo, Henry, kajing jong uya karupa kam syem kut no, nidja no, kumta, ula teks ya ka, bat ula panmap na ka, namar ba syem lala ban ay ya ka pakakwa, namar ba udang penlang bisa, ban sengkam, bat uong ru, balada ka yaisya bat syania hau, unsa ailut ya kijing kwa jong ka baro, onda haba, kakam jong u kalabyang. Karupa kalaong yu, baun penlut kay ya kapuar jong u, ha kata kakam ka bauhap ban penlut bisa. Nray, uday ban wat no kakam ka jam si sendon, kenang baun la ban penbiang, ya kijing don kam jong ka. Ha kaway ka jan miet, urishay ulami na yeng ban let siya yeng jong karupa, da kamen siem ka bakamen, paniat hu haka, ba ulayo ya kakam, kabakam biang kajing siyo. Henry, ondaw la poy hayeng jongka, ula siyem penbaniya karupa bat uway pat usinrang, baki dang ya kudup iet. Urishay ula kendit tren, na ba siyem poy perkat bakan le kumta, bat haba ukeli ya ka, balay bakale kumni, karupa kalapay ketien, bat kalaong. Ba ubriw, ubamla ban kit kli, bat ubaduk kum urishay, yahap kerdan ban ya iet bat kabriw kabakum maka, naba, wat ijing don kambarit jong karu, la ban penbiang. Kumta, kamban se ban wat da uba iet hok, bat ubala ban penbiang, kat bakakwa. Urishay da kajing part donut bat kajing ketang mensiem, ulami nang ta rengkat bat kajing jauh mat. Anda ula pay hayeng, ulayam ketang da kajing sngosi, bat kajing du jingkermen, bat day ha kata kay ngapor, bat kajing mut jing perkat bas niu klarung hau, bat ula perkat, baun let di no ada kakiat. Henry, habau perkat pat, hakaway kaliang, ula keren way beriw bat ula ong. Kan mentoy ayu, ngan penjot kaya ladi, na kabentang ka beriw ka bomdon ka jing iet,
bat ka jing sngo yanga wat tang khandiat ru kumta ula yeng jot nang ta bat da ka mensiam ka bashin rang ula nyat ya laki ummat bat ulas dang ban penlut por bat penlet jeng mut ha ka kam ka baula thmu miet la bat sngi utrei shitom klem bo teng kat ba karupa pat klem perwa ai ya la ka lawe ka im ka le sngo bha bat utau samla bathamai jongka kajing trei shitom jong urishai kalawan raya kajing job ha ka ba ka kam ka ba ula seng kala seiso ha ka wei ka sngi karupa kala le check up na ka wei ka hospital na mar kam sngo shat bha ka met ka phat u doktor ulayat thu yaka ba kala armet karupa kala yat thu halau samla henry ula kentait ban diang ya kata bat ula I no si sendon yaka karupa kala yam sngo si bat kalas dang ban kan mau ya ka jing iet ka basisha ka ba urishai ula ai haka bat kalas dang ban babe ya ki jing le jong ka baro ha ka wei ka sni kat ba karupa kadang yai wei brio kala ya kendu ya urishai bat kala lingo bat sayong ngan namar menshwa uriam jot riam duk kat ba mentapat lakum unai khat sau senya haringkat kiriam ki ba irem dor kala ya thu ha urishai ka bala ja baro kapan mar na uye ki jingle jongka bat kala ongru ba kadang ie je u bat baka kwa bakin ya long biang ka wei kum menshwa urishai kum ubrio ba jinsur bat shida mensiam ulama yaka henry shem la pediang shu ya ka jing terwa jongka namar na ba uladon la ka ba ie ye u ya ka jing don jing em jong u henry ka ba ya don lang bat u ha ka por ba don I bat ha ka por ba u jenjar bat kumta ulayat no la kalenti ban shu ya kren khendiat shapang ka jing iet ka kentien nga iet ya phi la ni I love you kalong ka basuk baha ban kren henry halendet jong kitu ki kentien ka don ka jingmut ka bakhia bat ka bajilyo ka ei ka bangadon ban kli hang ni kalong hatu ban le kaya ka jing im jong nu kalong se ka badei buon nap deng jungi ki ba penjot yala ka jing im tang namar ka jing iet basukor ka bakiladu henry ni hab ban perkhat janai baha hatu kitu ki bale kai ni penmong ya ka jing im jungi ki perkhat tharai na ka benta jungi kim perwai ai ladaki don shisha kata ka jing iet ba ka jing sngo na ka benta jungi kinjen dala don lang bat ngi ha ka por bangi don kam kinjen dala yeng bat ngi ha bangim don I ai bat kinjen dala ai men siamingi ha bangi sngo blau bat kinjen dala don lang ha kanu ka khep ka bangi kandu ladangi kwa ban yai sakmat ha ka jing im jungi ngim ju dei ban phai dien ne ban phai pat sha ka jing im ka bang la dep yai lenti kata sha ka jing im ka barim ne ka bala len ngi dei ban pen khlan ye la di bat ban kan mau balada kim shem la don lang bat ngi ha ka por bangi jenjar da lei ru kim dei ban don lang bat ngi on dang la suk